Kasenjuk ki sodar jong ki Henry Udor Barshonong kathan maurang keneng kilanang penjuri ke jing ki persya ya ke sokar jalla namar ke jing bombat kular jong katanat ke koit ke kya ban pen kendria ya ke primary head center sha ka yeng ke bathamai bat ban pendai no yo transformer bathamai na ke benta ban pen biang ya ke boarding ha ke ne ke jaka sumar ke ba ai ke jing shakri ya ke ne ke Henry tali ke Dor Barshonong bat ki wei de ke shnong kini ki Henry Udor Barshonong ki bela penlong ya ke jing ya ki kentum ya ke shnong mauring keneng kut puriang thang shalai kse pendeng bat pomura ki bela dep ban penlong da ke jing lang pai ba ke jing shong kelain mengor nadu block junction hasulong bypass hadu ke pelau jong ke PHC kene ke jing ya kala sedang nadu ke por khatwei bejimin step hadu ke por henyo beji janmit bat baro kinong shong shnong jong kini ki Henry shnong kle ya mi pai ba banya shimbanta la ban kedau hang ni bakatanat ka koit ka khya ha ka jingalang ka balalong ha ka khat a tarik ujaliu ha PHC maurang keneng balaya don lang u MLA bat MDC ka maurang keneng kala ai ka jingkular baha unai tung katanat ka sapen kendria no ya ka PHC na ka yeng barim shaka yeng bathamai bat ban pendat yo transformer na ka benta ban penbiang boarding ha ka ne ka yeng thamai namar ke jing paudak bakani ke jing kular kam sim na trekam ki Henry Udor Barshonong kila sim me ka senjam ban shupan long no da ke jing yakhi katkom ke jing pentep jong sodar shnong maurang keneng uba Peter lawai ke senjuk ki Henry Udor Barshonong kila khiru halo ka nongrim bakatanat ka koit ka khya kam sim la ban penbiang ki tiar kitar badon kam hapo ka hospital khamtam ki tiar ya dai ki doktor ba ki nongtrai ki bahap banya khun ya ka khlam COVID-19 bat ru ka jing bomdan ki ambulance ban ket ki nongpang lambat kiwe ila ong bangin sa sedang no ya ka CC tang hapo sitio ngala sedang ya ka jing tre jong ga CC da ban upgrade ya ka existing infrastructure kamni ban upgrade ban no machna lang tagawi pa de ka CC aga jo hi ka PHC ka jo hi ki facilities ki badan ki jo hi ki manpower ki badan ki jo hi ka infrastructure dengan building ke badan ngin upgrade ya ka tu bari ngala sedang ni ta kam ban benta ka kam nang ya chikmat ada ka bangin laong bangin le ka kam bangin ada le ru tika e bode ka jing don ka jing kwa jing itu kina ka liang jong ka Dor Barshonong ngiru ngila kwa laong iki bangin la sedang ni ka kam ngamut ngi ong bersedang ni kam ngamut ndi bersedang no la bersedang no ka CC la syai ini man pun biang shwa ka bat poi syaga jing bet jing biang kum ka CC adu bo building thmai ka kam kala sedang kala ya ka kam chikamat bagi jing te ila nang tere te hadu kan no progress ya kata dengan kelempat yo batsim ya ka report tang bangala tip da bat kena ba baga kam kala sedang ke sedang ka kam kumut ban upgrade no da ka kumagalong mentan da existing PHC to CHC only upgradation on the existing infrastructure mentai keman power kelonggom ni no abong pade ya ka personal department bikin sanction ya ki post naga benda ka CIC kemdai pat baro ki full strength of CIC kadi benda beta ka upgradations naga existing PHC fi menda ka pisang idon nyopsan kurur naga nyopsan kurur ni hamang ki priority pade inomna balelot baro ki CIC ki PHC lane gino ki health center ladang gimbang lut baro inomla tang siteng ru bana kata gas pan ka banging idon tadi nak daw ngila IT syaki tiam de chu baro jong district de maki kiban ai ya ka priority